Kadakot kabakatan riu kadon likituki kentien. Bat un long unong penkeren jong me ha upai pa. Kum ta ma u shisha un long kum kashentur yame bat mameru men long kum u blay ya u. Ni sotana bah kini kentien mo ngadi kadakot kabakatan riu. Nabastang karul kajong u aron kelasya yang me. Bau aron unlong tang unong penkeren jong Moses hau pat. Kasyai bau aron unum yo ikalat ban yo sngow dalaki jong kitendong skor ya kasur ke jong trai bau belai. Uban sumut hu ya kata kasur jong trai bau belai di tau Moses. Henry hakaji ya keren pade bat ki kun Israel ki badan kajing long merau. Kumjuru ya kini kitemen kisan ki belong kinang ilam jo ki kun Israel. Uban keren ki undai u Aaron. Kata karul kalasya yang ni. Kitu ki kentin ki badan hadin jo ketuk dekot ke wakan riu ki bentah ki pasyadin jo ketuk dekot. La pendon kam da ka bagi ong ka metafor. Mo ka metafora ka English. Lani ka jingpen serimdur ya upuriu bat kanu. Kabaningkong. U Aaron la ong ba unlong kum kashentur yame. Kani kadiki metafora kum kashentur. Katu kadiki metafor mo. Bau Aaron u yang baik na kabenta jung u Moses. Kabahadin pat u Moses unlong yau Aaron kum u blay. Kani kalasya menta baka jing keren kajong ublay kadai hau Moses. Bat ke kebu Moses ukren hau Aaron kadai kaba u ula yu sngow na ublay badu ai kicu kikentien hau Aaron. Badu Aaron u haban keren hau paitba dan itu kitemen kisan jong paitba dan hau haruru. Te karul kasyai ba ublay ula keren da kaba tikna ba keren hau Aaron endre keren ling ba jong u Moses kabamut bi penong baik ba u Moses ulong kum uksiang amani ubara ya kaktin na ublay syau ba ling ba jong u Aaron namar ba u Moses uladab aida hukum tu umuyi politik dikot ki basyakaman. Tikani kasyai bat hakani ka metafor ni kadi jing penyesrim dor. I kumba lakan tiu Moses. Pedeng jong kajing artetin ke jong u Moses sumut hu ba u blay ula ya kani kajing tiu nam ba ma u ulong kum u blay yau Aaron. Kalau Aaron pade ushim ya karul belong kum kesentur jong Moses. Ti kani ladangi perkhat ba kadon la kajong kador ke sultanat ya kaban puson. To kamli lay ya katangi syania api ki ba yepet bat ki ba ya puson ni kadi kabenta ngai pinang la ban pengkha susu tel davidan ba ridan la ban peteng tu ban benram ngan cubun rap kumne kajing ong da kajing ong da ka bawandra da ka metafor ne ya ka penlong ina ban ong kum ban perkat kumne kani udi ulan jong kajing ya trekam jong kidi arngot kirang ba Moses bo waron kajing ya trelang da kajing ya stu jing mod ka ba bet thik haulan ka ba mod ka ka ba Moses un yat ho lani un ong lani un betha aron badai tang kata be ka bo aron un perlat sing aun la jong sentur syakita gi pas ngap la kalong sikipat ba Israel ni la kalong so pharo ka jingbo ikun tien me man long kum uble yu kawan ra ya ka jingmut ka ba thik num dan tam kai ka bo Moses uang kata aron ong onum da kumoi pan ka bo mut ka san perkhat ka jong kini ki arngut kirang ba kalong be kawai kamdei ban mi ka ba
tom na ka betuna now ni ubadai ban pandep ya kakam waran kadai ban lamai tek kumbau Moses u keren to na kani ka jing kren ka jong ublei ka bangi puli ki khot kat sa kat san kan riu new i ba u Moses ula ban slow la di ko ma ula like ten ha to ka jing kit kli to ka jing ban khia number ba ublei lo an ra lo jong han men kladon ka jing singai ne si para Henry ka jing kit kli ka ba jubor ka ba jur kadon hi bot Moses ya Henry ka jing pen pau pa sibar ka jing trei kolong ba ling ba jong un men jong u Tiyaw ni ulan nyu i ka solution ka ba ublei wan ra ba pleng ha pdeng jong kani ka jing thmu kani ka commission ka ba ublei uthmu lung ba jong Moses ublei ulong ublei basngap bat lada udon ha pdeng jong ka jing bitar usngap bat uspany ya ka jing e ka jong Moses ka bupun pau halau jong ublei ting i haduk to ka kan riu kumnu bu ublei uspany bat wajing tengen yu Moses tang ba ka jikit kli kadang don hi hau Moses but Moses un so shngan la kumnu bo nyo ban kren ya kai ki bo ble kren halau chong u henmen ka de khot ka ba khat nyo ka don hi te ken tien men shimru ya uni uding do hakakti jong mi da uba men sale ya kidak pla ka de khot ka ba khat nyo ka pan phai biang Shau Moses bo un sung thu udang don apdeng jong ka je kren ha ka di ka lau lendong ka ba kem ding tamba ka ba khalem ing do uding du uding tu ba ublei ula dep pen i ya ka kampla ayu bo Moses udai ban le ti yau tu uding du ublei wong ba medei ban ra ha khti jong miem namar da utu uding du Moses unsala ban le ikidak ki bapla pej bahamo ki kentin uding du hakikti jong u Moses pad uban sale ikidak pla unde hi Moses am unde waron kat kum ki dikentin bedan khat nyo pej mo men shimru ya uni uding du hakikti jong me bada u ba men sale ikidak pla ti ubat tip yekini ki jing pla na uding du ditang u Moses ubla i bala saki daladihi bat ubala da eksperimen ni la badong ba ublei la de phale ya kata ha uhi to ita ilong ibenta ibang yu i ha kani ka dekhot ka bakhan nyo to da fidan e fikaban berap tu ngadan kumni ban ram kedan ngajing ong unong kit tin sim agad khot ka bakhan riu ila ban ong ba Moses udai unong kit tin belai ba dia ka dengan kentien ka ba ukit haladi ka ba yo no belai un pen sngo hawaran nun rei agad khot ka bakhan nyo om shim kut tang nong kit tin belai hen rei ka kit ru saya ka bor bat ka ikhtiar ban le ya kidak pela la pen kham ti hau Moses ya kidak pela ki ba ula ban le bat ya kita kidak pela uni Moses yo ru hakakti ya uding do mau ding do ude atiar kaba un penan kam hakaba pen i ane pen pau ya kita kidak pela uding do ude kadak kaba sabar kaba Moses uyo ya ka ikhtiar belai ho ti uni uding du umdei ba ublei u a yi umo kata ka di ban sha yingi uni uding du uding tu bo Moses si ushim yu uding bam da imentoy tamba uba elarkam pa de hakasharai langbrot ti haba ublei ula pendan kam pat yau tu uding du ba un Moses ula ban le itu kamba
Tihang ni kalong hi kijing betha ka bashai ba Moses unum dei ban le klet klem da kan mawi ka kamba ka ba uplay la pun I lingba jung tu ding do uba Moses ura ka basharai yakituki lang brot